Kliang Umbah. Umbah dan terus. Siapa Umbah? Umbah. Ha kane ka video la ïohi ïa u BDO jong ka Sohiong uba la hiar sha ka jaka ba dang shna ïa ka Western Bypass ban leit jurip da lade ïa ka jinglong jingman ha katei ka thaiñ. Ka jingwan jurip jong u ka la mih na ka jingïakajia kaba mih hapdeng ar tylli ki shnong, ka shnong Jabar bad ka shnong Madan Jabar, kiba baroh ar ki kam trai ïa ka jaka ba dang pyntrei ïa kane ka projek surok. Katkum ka jingïohi ha katei ka jaka, ka jingïakren hapdeng ki nongshong shnong ka dang ïaid, hynrei ka jingïakajia halor ka jinglong trai ka dang don. Kane ka la pynlong ïa ki bor synshar shnong bad ki bor district ban shim khia khnang ban leit na kano kano ka jingïakynad kaba lah ban mih ha ka por ba dang ïaid ïa ka kam shna surok. U BDO u la ong ba un sa shim ïa kane ka kam sha ki bor ba halor khnang ban ïoh ïa ka rai kaba shai bad kaba ïaid katkum ki kyndon aiñ. U la kyntu ruh ïa ki nongïalam shnong bad ki paidbah ban ïatreilang bad ban pynneh ïa ka jingïasuk katba dang ap ïa ka jingpynbeit na ki bor ba dei khmih. Ka projek Western Bypass ka dei kaba donkam bha na ka bynta jong ka thaiñ, namar ka jingïohi ka long ba kan pynïar ïa ka jingïaid kali bad pynduna ïa ka jingkhapngiah ha ki surok shnong. Na ka liang ki paidbah ki la pynpaw ka jingkyrmen ba ki bor synshar kin lah ban pynbeit noh kloi ïa kane ka jingïakajia khnang ba ka projek kan ïaid shaphrang khlem kino kino ki jingthut. Sa kaba ar. Kaba ar ba kane ka shnong Jabar naduh uta ba mih nyngkong kane ka bypass, ka mih ha ka kyrteng Jabar Village Committee Land. Ïa kata nga ngam pdiang. Namar balei? Naduh ba burom sa ba Jabar i ong ba ka mih nga ri sumar. Ba ka mih ha ka kyrteng jong ngi. Ngi ong ba kim kam. Kumno ngin kam ba ka la mih lypa ka jong la jong. Ka balei ym kam. Balei pat de ki ong haduh ban da leh payment ei ei ngi khlem kam. Balei ym siew shong madan Jabar ngi lah kam. Ba ka jingkam jong ngi ka DC ruh kan khlem nud siew. Namar ka dei ka jong ka Jabar Village Community Land, na kata daw kim nud ban siew shong madan Jabar. Naduh mynno la ong siew noh sha ngi. La ïoh ta ka payment notice ei ei DC lei la dep ai. Tang ba ngi kam ngi kim nud ai. Namar kine ki pynthut, ta daw long kine ki long ki ding pyngkiang ba pynthut ïa ka jingïoh sha jong ngi. Namar balei ka wan development sha jong ngi ka long ba bishni. Kata nga kren. Dei ba. Kine ki trai jaka, ki ai, kine ki trai jaka. Ki ai, ym don Jabar, ki ai, ym don Jabar. Ki ai, ym don Jabar, ki ai, ym don Jabar. Jangan kren na kumwei ngam don shuh namar ba ki trai jaka ki long. Ba kine ka kot ka don, ki kot ban pyni kot sar ba don. Ki trai jaka ki la sign. Kumno ym don ong mynne ka hap ym don Jabar. Kumno ym don shuh ban kam eh. Kam don te jaka raid. Kam dei jong ka shnong, kane ka surok kam dei jong ka shnong. Ïa kren da ba shai mo. Kane ka surok ka dei jong ki trai ïing. Jong ne ta don ki bym don hangne ruh mynta. Te haduh hynriew hynñiew ngut. Ngi don ki trai jaka kaba dei hangne kan ka khap khap maw te. Te kine trai jaka ba dei ki la ai mynshuwa ki la ai shna lynti shnong te mo. Te ngi na ka liang ka shnong Jabar haduh naduh 2020 ngi la ïakren ïa ki. Ngi ong peit kane ka surok kan wan. Te i ine jingsiew da ïoh ine leh kumno ka ong shim noh phi ka shnong. I ai sngewbha ki trai jaka jong ngi ka shnong Jabar. Ka la mih ruh ka shnong Jabar. Te mynta kumno kin kam te. Kumno ki kam te. Ani ka jingnud, ani. Ni la dang ei ta. Ka shnong madan Jabar na. Ani ban ka na trai ki tip sar. Kane jong Kurba. Kata ka dang ma, kata Mawnai. Kane jong Khlai. Kato jong Nongrang. Haduh kata ki jait ruh ki don. Kata ka khyndew jong kita ki briew ki ai sngewbha sha ngi ka shnong Jabar mynta bad hana to put ngi, oh, ri sardar. Ri la ïoh ba la ri ki briew jong. Jek ka khlem akor shi kren. Te ka dei sa kamram jong nga ngan pynsngew sha ki bor wa lor. Kaei kaba nga wan hangne la ïohsngew. Kaei kaba phi kren ma phi ruh la sngewthuh. Te ka dei sa kamram jong nga pynsngew sha ki bor wa lor. Tang ba ka kam kan ïaid beit ïaid beit. Tang ita hi. Te mynta na ka liang jong i sordar jong phi ruh. Na ka liang jong i, na ka liang sordar jong Madan Jabar ruh te la pynshai katkum ka jingkam jong i. Te ngi hap ban burom lang. Te mynta pat ngi hap ban rah ïa kaei kaba phi ïa kren hangne. Te khnang ba ngan wanrah kaei kaba bha ïa ka shnong jong phi. Te sir, sa kawei ka message mo. Ruh ban sa jrong. Kine ki paidbah jong ngi ki la ong ba lada kim pat siew kim pat shah ban trei. Ha kane message ki DC ba la kat pat siew siew. Ngi la dep withdraw ïa to. Ngi la dep, balei ki khot ïa ngi sir? Balei ki khot ïa ngi mynta kane shata sha DC? Namar ngi withdraw noh ïa kata ka understanding of undertaking, ba ngin shah ban trei namar la shi snem tam. La shi snem shiteng la don naduh bnai August ha u snem 2000. Ngi la dep withdraw ka ïa kata te sa khot ADC ha to sngi. Kata ka long ba ki don kita ki briew na kawei pat ka shnong ki wan ban kam trai ïa kane ka jaka shnong jong ngi. Ma kane naduh ba dang mih hi kot khubor, ne naduh dang sdang hi kane ka kyrteng kane ka Jabaru Village Committee Land ka mih beit ha ka kyrteng shnong jong ngi. Te na ka daw teng teng ki wan kylli ba balei phim kam, haba ka la mih lypa ka kyrteng shnong jong ngi te ngi ngim don kam ban kam namar ba tang ba na ka liang jong ka office teng teng ki leh kumba lei ei shlyndet ngam sngewthuh namar ba haba ka jaka ka dei ka jong ngi, u pud u sam jong ngi ki khlem la siew pisa ei ei. Te hadien ba ngi u sordar barim i la sign ïa kata ka advance handover taking, ka mut ba ngin ai la ka land ban trei ngin sa pynmih shuwa. Hadien kata ruh ba ar snem duna ka government ka khlem la ei ei, ka mut ba DC office kim shym la siew, kim shym la pynbeit ïa uta u pud u sam ba don ta ba kam. Ngi mynshuwa ngim shym la tip ei ei de mano ba kam. Te ba hadien nangta dei ngi la wad jingtip, ngi la ïakynduh biang. Te ki ong ba don ki ba kam ba dei na kita ki soh shnong Madan Jabar. Te nangta ngi ong ïa ki ba lada ka dak ba burom ïa phi ka office, lada dei ba ka dei ki wan kam kita ki briew, ngi kyrpad ïa ki ba kin wan ha spot. Te la ki wan hangne ha jaka mynta ka ngim pyni. Te la wan hangne jaka mynta pyni, kine ki paidbah jong ngi ki la mih, trai phi la ïohi hi baroh. Bad kumjuh ruh ki trai jaka ki la mih shakhmat ban ong ba kane ka jaka ba dei ka lynti shnong ngi la ai ba sha ka shnong naduh mynshuwa. Bad shu bynrap kane kawei ka long ba ïa kane ka jaka ba shna naduh ba nga dang khyllung dang tip hi ma nga kan, dang long dang shu nang wan ïaid la ïa kane la jaka la trei da ki tymmen mo, tymmen tymmen ki don kiba la khlad mynta, don kiba dang don ruh ki la trei shitom mynshuwa sisi sa jaiñ ki la rah da u phan lane u ei mo kan dong ban pynlait surok ïa kane mynshuwa. Mar mynshuwa ngim pat don ïa katai surok shnong ruh. Te shane ki dang rung tang tu ki kali pharwir. Te nata ka daw ki hap ban shu trei shitom tu shi ktima lane tu ki pharwir mynshuwa. Te nata ka daw ki lei trei ban trei shitom khnang ban suk, ban wan kit dieng, kit kba, kit sboh, ngi ki nongrep te sa. Te hadien kata pat de hadien la mih kane ka bypass te ngi na ka shnong ngi la ong ïa kine ki trai jaka te kane ka lynti te mar ba la ïaid beit ka shnong bor shi kynta. La trei ruh la trei beit ka shnong. Te ngi ong ngin ïaleh kumno, ngin ai wir jingmut, te ngi la pan na ki trai jaka. Te ki ong ba kine ruh ki la beit ki ai sngewbha sha ka shnong. Ki la ong ba ka lynti ba la ïaid jong ka shnong naduh, naduh mynshuwa te ngin ai sha ka shnong. Te haduh mynta ruh ba kine ki hun ki suk beit ki wan hangne ki ai sha ka shnong. Te tang suwei sa u pud u sam pat de mo. U pud u sam nga dang ïoh surot mynta 5 tarik u bnai January na u sra long ba la hadien ba ka jingïakam noh u sra barim. Te u Lyngdoh u thoh ba ïa nga mih ngi na shito sha um. Nga tharai phi la wan mynne na shito sha um, na utai u lum, na u lum shato sha them. Ka dei ka um, ka um bah kan, thoh na um bah. Te u kumta ki wan ong hangne ba une u pud u sam jong ngi don itu iwei sordar mynne ong ba hangne kim lum bha itu pud u sam. Te nga sngew ban ong ba halor kata te nga ngam sngew ïahap bad ka dei ban kyntu kin mar ba kin ong kumno ba um lum bha haba ka kyrteng ruh ka mih ha ka shnong jong ngi. Bad sa kawei ruh ba u pud u sam ruh don ba u Lyngdoh ba man thymmai mynta u ai biang naduh na um bah. Te na um bah kam don um bah sa sha lum nga tharai phi ba um bah ka don to sha them. Te la ngan kren jrong ruh ka la bun palat te tharai ngan shu pynshisha ba kine ki trai jaka ba ki la ai shisha sha ka shnong ne kumno phi lah ban kylli na ki. Te hadien ïa ki kyrteng briew ma kane ka shu ong beit na ka nangta na DC office ba kita ki shnong Madan Jabar ki wan kam trai shane. Katba ïa u pud u sam jong ngi ruh u biang. Bad ki trai khyndew ruh ki don beit bad ngi ki trai jaka. Kumba phi tip hi ha kane ka jaka along kane area jong ngi kan sa um ju don jaka raid hangno hangno. La ngi thung u don beit kata ki ong na ka recruit lane don beit trai jaka. Lada ngi mut shna mynta tang i pud pat shnong lane itu wan development ïa ka shnong ruh ngi hap ban da pan jingbit na ki trai. Ba kin ai sngewbha sha ka shnong lah ban shna pat. Te kumba long mynta. Ka long kumne ngi na ki paidbah kata namar nga kum sordar shnong la jied ki paidbah mo sa. Te haba ki jied ki paidbah ngan sngap beit ïa ka sur jong ki paidbah. Ki paidbah na shnong jong ngi mynta ki la rai beit kawei ka sur phi mynta ba ka shyrang ki mih hangne. Ba kat ym pat siew sha shnong jong ngi kin ym ai trei nangne ka jaka. Bad ki ong lada don kita ki soh shnong kita kiwei na shnong ki wan kam ïa kane ka jaka. Da kaba burom ngi kyrpad ïa ki sngewbha rah noh sha shnong jong ki ruh. Tangba na u pud u sam jong ngi hi na kane ka lynti shnong ba ngi ïaid ma ngi hi ba ngi trei ma ngi ba ki ai sngewbha ki trai sha ngi ngin ym shah ban trei kat pat ym pat ïoh ïa ka jingsiew. Naduh mynshuwa hi naduh nangne haduh hangtai haduh kham hangthie ka dei ka jaka jong ngi jaka naduh por mihngi. Hato ka por mihngi la tymmen te na ka liang ka shnong ngi la ïa wan. Te kane la ïa trei hi da jong Pangi Pedeng Palut nangtai Parat nangne. Ïa kane ka surok kane naduh kham mynshuwa nangta bad mano to te ki don san ngut hynriew ngut ki rangbah kiba ïalam ban shna surok shane. Te hadien la wan survey kane ba pass. Ym dei kumba ong kita kiwei mynne ba ngim kit khia mo. Ïa ka hoi dei na pisa te na ka liang ngi ka la mih ha ka kyrteng jong ka Jabar hi te na ka liang ngi ngi la shu pynkhreh beit ïa ka bynta jong ka shnong la jong. Te kumjuh ïa ki trai jaka te ki shnong ki la ïa pynkhreh ha kata rukom te ki la ïa wan kynduh ïa ngi ki trai jaka ki ong ba kane ka shnong jong phi kaba la shna surok mynta kan sa wan ka bypass te kane ka surok shnong te ngin sa ïa pynheh noh na ka liang ka shnong te ka kyrpad ïa phi ki trai jaka ban ïa ai noh sha ngi ka shnong ngin ïa wad lad. Te da ïoh jingsiew ruh ngin ïoh noh sha ngi ka shnong. Te na ka liang ngi ki trai jaka ngi la ai naduh mynshuwa te ngi ai syndon noh sha ka shnong Jabar ka. Te na kata ka daw kane ka shnong jong ngi kumba la pynsngew da u sordar mynne ba kam ju don kata ka raid. Lane kano kano kaba dei jong ka hima lane jong ka district council hangne kam don kum kata ka khyndew phi. Ka dei beit jong ki riew shimet. Te na kata ka daw ngi ki trai jaka ngi la ai sha ka shnong Jabar. Te mynta don pat de kumba la pynsngew da ki rangbah shnong Jabar mynne ba don kiba wan kam trai. Te na ka liang ngi ki trai jaka te ngi declare beit mynta ka sngi ba kane ka jaka kaba ngi aiti na ka liang ki trai jaka ngi aiti beit sha ka shnong Jabar. Ngim ai sha kata kawei pat de ka shnong kaba wan ban kam trai ïa kane ka surok. Ka dei ka jaka jong phi. La dum chwa bu la thied mei te. Mynta la ïoh patiang hi khon ksu te kam bu ka dei ka jaka ong i te ka hap shnong ïoh ba te. Te na ka liang jong phi phi haba dei bad ka Western Bypass phi la don ka jingaiti shuh. Ta kein ka la da hap pud jong Jabar te la ai shnong Jabar kein ni kam da kiwei tan ïoh. Kam don hok ke bun wan kam trai.